hai cái step cái bên ta xin pat cái scope ban ai ngủ yêu play hai play ya ki paralog ki para bengej baro ki bapej ya ketika channel ka kubor step hai cái step ka bên ta ka long note ban shania how play pinot ban shania how play sam ka balai phunyo ka khot ka basan ka bong to IT yala kalenti how try to shania ru how te un pelong yaka to IT ya kalenti how try to shania ru how te un pelong yaka ka tin ka jong play ha ka benta ka ya thu yangi Shapang ka jing i ka jong play ka jing im ka jogi bat ha ka ju ka por ka long ru ka bo play utanju ya ka jing im ka jogi langi not ne em ban IT ban shania how play ha ki do ki penta ke bangi mat ha ka jing im ka jogi kham tam ha ke kolat ka jogi ngin not de em ban shania how play don ka wei ka jingjia la ya thu yangi ba ka don ka jhat ka balek na ribilan sha ari Amerika la don ringkat hangta ka wei ka temen bat wei ureuspa nong khai kane ka mem bat lau nyu bala phu nyu li Kalesia Amerika ban ya kendo ya ka khon jongka bat yo persa kurim ke bala le no syari Amerika bat ka jinglong tumen ka khon ka jongka ka pha khot ya la ka jong ka bi ban ya shong ya sa ringkat no syar kata ka jaka bat la ong bakat ba kata ka temen kadang ya kai halor kata ka jhat u kapten jong kata ka jhat u badang ya kren kai bat une unong khai ula kedau syakata ka temen ong uta u kapten pio i ya kata ka temen kadai maka hakari ka jhat ka badam da ka jingkemen sudah kata ka besgo phla lak liang tien uta unong khai uong bangakwa ban ya kendo ya ka komta utau kapten ulapan itu yaki bat ha kata ka jing ya kren ude uruspa ula keli yaka pinlek shano mai ong kata ka temen ngan lek sha Amerika ban lek sa no bat ka khon jonga la jubab kata ka temen la keli biang utau unong khai syakado ka benta neka state ba pimut ban lek ong kata ka temen ngas ngosi ngam ken mau syu ya ka kerting ka jaka namar ngala kum penja ya ka siti jong ko khun henrei nga shania au pa jonga ubah bedeng un yalam yanga syaka jaka ka bedei uta unong khayi bat u kapten kila syua pek lengo iwei ya iwei pat kila pai sya kata ketemen mei ngin ya tho ya pi kari Amerika ka long kari ka bahep ha ban lap ya ka yeng klem da tip ya ka state bat ka snong ka long ka bomla ban long ong kata ketemen o ngalayo o kalong ka yeng ka ba internet ngalayo i hagadur kidon artli kidingse bilat hakmat plau bat kalong kaba kamlong kaba ban lap ya ka lapai tien kata ketemen wat la kata ukpa jonga utip lut ya kata ka Amerika kala banlong kaba yangi komba piong hau pa jonga kalong kaba red ong kata ketemen bat hagas gi ka bobon abaga judge kala poi
kata ka kat ling jong ka nong ba New York u kapten ulas golem ya ka dekat temen ulah hukum yo asistan jong u ban yalam ya ka dekat temen sya ka hotel ka ba mauru unsa kat ba kini ki arngut kidang ya ka lenti ka ba dap do pai ba ubabun u asistan ula ong ya ka temen bakan ngobha ban ap tang shipang ba unlik thit kot khubor na ka wei ka dukan hajan hangta katemen ru kala ko ngu ye kata bat hamar kata ka por u pulit u bayeng hajan hangta u nangmut ba kade katemen ka kwa ban kam sha shiliang ka surok kumta ula shim ye ka ti jongka bat ula yalam bak sha shiliang surok kat ba kan da ong kala shem ba kala po sha shiliang bat kala ja hau ta upai ba kam tip shu ban le kumno kala shu ya shaprang hadu kawai ke jakat hau kali ka bakam kulun kala yeng hangta ban duai namar ba ka don kam ya ka jing yaram bat kensan ki khmat jongka ki phai sekita ki sikon hon ki rangba ki ba kren hajan hangta haba we na ki ula phai ban pen seka kala perta da ka jingmen ojon pidei shisha ojon mei la lengo utau rangba kumno pipoi shani kala ong ngawan da katai ka jhaj ngala kum penja ye ka city ka khon ban tip ye ka address ublei ula pelong ye pi ban lap ye nga ong utau John ani wow ko mai kumno kala banlong ngi sa jengai ba nakede kenong ba New York bat uyat hu banadu ba ulat rei hakede ka company omju wanshu shane rei light tang menta kesngi ong kata ka temen o compare ublei utip ye kata la jubab daga bapu samrki artat kata ke temen bat kalau ong yau tau John ya yalam yega shau kapten jong ketuka jhaj ngakwa ban ye thu ye u komno ukpa jonga usumar yenga kita bro arngut kilap ya kata ka jhaj bat haba kila rung hangta kila yo snow yau kapten bau dang ma yo u asistan jong u badai ke jingle ka jong me ba ka to ka temen bapli kala jano men hap ban kit kli mame hamar hangta ong kata ka temen nga hang ni la jubab pen kloy ngakwa ye phi ban ye kendo yo persa kurim jonga bat ublei ula phak nang shani New York ban ye kendo yanga ngakwa ban pen i ye phi ba kamlong ka kambi ban shania teli hau blei kata kadai kaba kata ka temen ke shania kam tip ha ka jing long brio kam tip ban lek ban wat ya kata ka ying kembal ong ude u kapten bat une nong khai ba ka Amerika ka he rei kam shim shep ting ya kata ka jing ong ka jongki kaya shaprang da ka jing shania hau blei bat ha ka bakhat do kalam bat ha bangi don ka jing shania scam hau blei ki ai baro kinlong kom bangi kwa te namar kata kom ki para bengai bai baro to yedei ban shania hau blei ublei ula ban le ye ki kam ke ba phla na ka menta ka jing im ka jing ublei un ula ban yarap yengi u yarap ban penpo yengi syakata ka jaka ka bangi kwa te bangi don hakari ka stem ublei un yalam yengi bangila ban le ye ki kam ke jongi lengba jong ke kesngi ublei un kurkhu ya ke ka khubor hakari ka stem na ka menta ka burom ka jong u amen ini duai
Kaburam bat kajing penon buram kalong ya me oblay bat kupa jong ya babding. Hagdi ka step atrai gi sgongu ya me. Ba me dang penyo atrai gi kedekalan. Penyo ban pule ban puson ya ka ketien ka jong me. Haswa bengin salej gi jong ki kam ki ti ki jogi. Ya rap namar kata atrai ya gi bengila atrai ban yai lemba jong kedekesgi. Ringkat kajing don ka jong me hasenda kajing im ka jongi. Isnei keban yarap ikitu ki bepek ya kede ka channel hagre stem bagin yo ya ka bor ban shania haga jing yalam ka jomi snei balor gat ka bor baro namar ka kerteng ka jong jisu ngeduai amen.